Ïa ki, lehse ha ki YouTube jong i. Te kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ba ngi la lah ban ïa poi lang ha kane ka shnong bad ha u de u Moïambei. Hangne ka don ka story kaba mynhyndai ha kita ki por ha kaba kawei ka longkmie ka wan ban rep lyngkha hangne ha kine ki jaka. Jaka ïa u Moïambei hi uba ngi la ju bna nam bad shi katta. Namar ba naduh ba la long shnong long thaw hangne, ne u maw bun ki briew na kylleng ki jaka ki la wan hapoh jong kane ka shnong jong ngi na ka bynta ban peit ïa une u maw ba u don ïa kata ka nam ba la shah nguid briew. Te ngi mynta na ka liang jong ngi ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi sir. Ngi ai khublei ïa phi na kata kine ki khynnah pule jong ngi ha kaba ngi duwai ki bok ki rwiang ba kin nang kiew shakhmat shaphrang ha ki liang ka pule puthi bad ha ki kam ki jam jong phi baroh lyngba jong ka. Te ngin ïaid noh mynta. Ngin ïaid noh, khliap noh katu. Kane ka rukom. Te mut lada jia ba wan ha kano kano ka bynta long lah ri ita ban pynshisha. Te mut mynshuwa don tang te wei. Baroh lai ki se kine. Baroh lai. Ha kine ar tylli pat. Por ba ai blosar ki dani shatei. Ngian ka sa. Kane ka jingthoh pat mano ba thoh ne? Pat inu shnong. Thoh na shnong? Hap pynshai noh kane. Ba tu shu dei. Ba jingsah jingkynmaw te. Ano da ka rong.